Ka por ka la biang ba ngin ïa sdang ïa kane ka jingshakri ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Bad ha kaba nyngkong eh, na ka liang jong ka balang, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh naduh ki nongsharai jong ka balang, ïa phi ki dkhot jong ka komiti balang, ki longkpa ki longkmie, ki para samla, ryngkat ruh bad ki hep ki barit lada phi don, ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. To U Blei un isynei bad ryngkat bad kane ka por jong ka jingshakri, naduh kaba sdang bad haduh kaba ngin sa pynwai. Shuwa ba ngin ïaid shaphrang ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad lyngba jong kane ka por kaba ngin don ha kane ka ïing kaba kyntang ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ïa kaba ngin ïoh ban mane, ïa kaba ngin pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, A U Blei. Ngi wan ha kane ka por ko Kynrad kum ki para bangeit jong ka balang ko Kynrad, ïa kaba men isynei ban don ryngkat bad kane ka por jong ka jingshakri naduh kaba sdang bad haduh kaba wai noh. Ïa ki bynta baroh kiba ngin sa pyndem bad kyrpang, A U Blei, na ka bynta ka khubor kaba ngin sa ïoh sngew na u shakri jong me. Kyrkhu ïa kane ka por jong ka jingshakri. Namar ngi duwai ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa rwai ka nambar jingrwai kaba 346. Ka nambar jingrwai kaba 346 bad 345. Me nga shaniah ko Trai Jisu, me nga shaniah lut. Me nga shaniah ban ïoh jingim, jingim bymjukut. Shaniah, shaniah, shaniah tang ha u. Nga ïai shaniah, shaniah tang ha me. Kumta baroh san tylli ki dkhot ryngkat bad ka chorus, ka jingrwai kaba 346. Me nga shaniah ko Trai Jisu, me nga shaniah lut, me nga shaniah ban ïoh jingim, jingim bymjukut. Shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Nga ïai shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Me nga shaniah ko Nongpynim ban ïoh map ki pop, ban ïoh isynei bad jingai ei ïa ka sniew ban jop. Shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Nga ïai shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Me nga shaniah ban ïoh jingshai da ka snam kordor, ïa ka dohnud jong nga pynkhuid, sait lih kum ka ïor. Shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Nga ïai shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Ha ka bor jong me ngan shaniah, bor ka shaniah tang ha me. Me nga shaniah ko Trai Jisu, me ngan burom ruh, me ngan ïeit ïeit, me ngan ïaroh, junom ngan ainguh. Shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Nga ïa shaniah, shaniah, shaniah tang ha me. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ka long na kine ki bynta kiba ngan sa pynsngew harum. Ka bynta kaba nyngkong ka long na ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Nangta na ka Jingrwai Salm kaba 143, ka dkhot kaba 10. Ka shithi ba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 18. Sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. 1 Petros 2:15. 1 Thessaloni, ka lynnong ba 4, dkhot kaba 3. Gospel Ïoannis, lynnong ba 6, dkhot ba 38 bad 40. Mathaios 7:21 bad Jakob 4:15. Ki kyntien ki ong kumne. Naba kumta to wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon U Trai. To hikai ïa nga ban leh ïa ka mon jong me. Ha kaei kaei baroh to phin ai ka jingguh. Namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Bad to wat pynïasyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïalade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon jong U Blei, kaba bha, bad kaba pynsngewbha eh, bad kaba janai de. Naba kumta keiñ ka long ka mon ka jong U Blei, ba da kaba ïai leh babha ban pynsngap jar noh ïa kata ka jingbymtip jong ki briew baroh. Namar kane ka long ka mon U Blei, ka jingpynkhuid ïa phi keiñ, ba phin kyndiah noh na kaba klim. Namar kane ka long ka mon U Kpa jong nga, ba u briew baroh uba ïohi ïa U Khun bad uba ngeit ha u, un ïoh ka jingim bymjukut, bad ban ngan pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. Ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh leit ha ki hima ki bneng, hynrei uta keiñ uba ïai leh ïa ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng. Naba kumta ka la dei ïa phi ban ong, lada mon U Trai ngin im, bad ngin leh ruh ïa kane lane ïa kata. U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ka jingpule na ka ktien ka jong u, bad ïa kaba shahshkor ruh ïa kane ka ktien kaba khuid. To ngin ïa phai ha ka jingrwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ba long U Trai jong ki met, U Trai jong ki mynsiem, ngi ainguh ïa me ko Kynrad lyngba jong kane ka nohphai jong kane ka sngi, kaba ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang jong me kum ki dkhot jong ka balang, A U Blei. Ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa me, A U Blei, ba me la don ryngkat bad ka jingim jong ngi lyngba kine ki sngi bad kine ki por kiba la leit noh. Hapdeng shibun ki jingïakynduh ha ka jingim jong ngi, kiba hateng ngi dei ban mad ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen ha ka jingim, kiba hateng ruh ngi dei ban mad ïa ka jingsngewsih bad ïa ka jingnoh mynsiem. Hynrei hapdeng kita ko Kynrad, ki long ki jingkyrkhu kiba me la theh sei ha ka jingim jong ngi, ïa kaban ïoh ban phrang ïa ka jingim ka jong ngi, A U Blei, ïa kaba ngin sngewthuh kham bha ïa kane ka jingim katba ngi dang im ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Ngi wan ha kane ka por ko Kynrad ïa kaba ngin buh kti lyngba jong kane ka por, naduh ka balang ko Kynrad ïa ki dkhot jong ka, lem bad ïa ki rympei Khristan baroh ko Kynrad. Kyrshan bor ïa ngi kum ka balang, A U Blei, ïa kaba ngin nang ïaid shaphrang, bad khamtam eh ïa kaba ngin nang lah ban shakri ïa me, ban ïalap ruh ïa ka gospel ka jong me ha shi lynter ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ko Kynrad ïa ki kam ki jong ka balang, naduh kaba ngi nang dei ban pyndep ïa kane ka jingtei ïa kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, lem ruh bad ïa kata ka skul hangtei ha Langkyrding ko Kynrad. Ki long ki artylli ki kam ko Kynrad kiba radbah, kiba kum ka balang ko Kynrad ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh. Ngi duwai ko Kynrad ïa kaba me isynei, me nang kyrshan bor ïa ngi, ba katne ka kam ka jong me ka la ïaid. Ngi dang ïai duwai ko Kynrad, bad ngi dang ïai khmih lynti ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, bad ïa ka jingïalam ka jong me ko Kynrad. Ngi duwai ko Kynrad ïa kaba me isynei ban don ryngkat ko Kynrad ha kane ka por bad kiba pang kiba shitom. Kyrkhu ïa ki ko Kynrad, la ki don ha kano kano ka bynta jong ka jinglong ka jong ki ko Kynrad. La ki don ha ki ïing lane ha ki hospital ko Kynrad. Pynkhlaiñ ïa ka bor met ka jong ki ko Kynrad, ba kin ïoh mad ïa ka bor ka jong me, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah jong me. Bad khamtam eh ka jingngeit kaba ki don ha me, kata hi ko Kynrad kan ïoh ban pynkhiah ïa ki met bad mynsiem ko Kynrad. Kyrkhu ruh ïa ki lad jingsumar kaba ki ïoh lyngba ki dawai, lem ruh bad na kiwei pat ki nongsumar ko Kynrad, kan long ka bor ïa kaban pynïoh pat ïa ki ïa ka bor, ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka jong ki. Ngi duwai ko Kynrad na ka bynta kiba duk kiba kyrduh, isynei ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki hapdeng ka jingeh ba ki mad lyngba ka jingkyrduh. Bad ïa kaba men plie ruh ka lad ko Kynrad na ka bynta kiwei pat ki para mynsiem kiba don ïa kaba men la khot ko Kynrad, ba kin kner ïa la ka kti ban ïarap ïa kiba duk kiba suk. Ngi duwai ko Kynrad lyngba jong ka por, ïa kaba men isynei men ryngkat ruh ko Kynrad bad kine ki sngi bad ki por ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Me ïohi ko Kynrad ïa la ki khun ki jong me kiba hapoh kane ka ri bad ha kane ka ri India hi bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ha kaba ngi dang mad ïa kane ka jingeh, ha kaba ngi dang dei ban ïaid ïa kane ka them ka syrngiew ka jingïap, hynrei ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba hapdeng kita ko Kynrad, ka kti ka jong me ka la long ryngkat bad ngi, bad ngi ïohi ïa ka bor ka jong me ko Kynrad, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngi dang ïoh ïa ki met kiba shad kiba khlaiñ. Ngi dang lah ko Kynrad ban ïaid ban ïeng ban trei ban ktah, bad khamtam eh ïa kaba ngin kiew ha ka ïing kaba kyntang jong me, ïa kaba ngin shakri ïa me. Ngi buhti bad ngi shaniah ha me ko Kynrad, me men ïalam ïa ki sngi ki por jong ka jingim jong ngi, ba ngin ïai snoh ha me haduh kaba kut. Kyrkhu ïa ngi lang baroh lyngba jong ka por jong ka jingshakri, naduh kaba sdang bad haduh kaba ngin sa ïoh ban pynwai. Ngi aiti ha ki ksang ti Blei kiban bor ka jong me, A U Blei. Map ïa ki pop ka jong ngi, namar ngi duwai ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ha kane ka por ngin ïohsngew ïa ki kam jong ka balang. Ka jingïaseng kynthei kan long tang shuwa ïa kine ki jingïaseng bad i nongkren i nongkong Yitsibon Swet. Ka Senior Christian Endeavour Society kan pynlong ïa ka jingïaseng anniversary kaba 13 jong ka la shibit ha ka por 4 baje. Ka program ka long kumne. 4 baje haduh 4:30 ka jingrwai pynrhem mynsiem. I nongïalam jingrwai Master L Rympei, organist Master Alvin W Khongwir, nongïalam ïa ka jingïaseng President, pule sdang bad duwai Miss Cordiality Kharlukhi. Ngin ïohsngew ïa ka jingrwai kyrpang na ka Senior Christian Endeavour Society bad Junior Christian Endeavour Society. I nongkren in long i Reverend D Sun. Ha ka miet balang kata ka 27 tarik ngin ïohsngew ïa ka subject U Jisu Khrist u long u nongpynkhiah. La pynshong nongrim na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 17, la pynkha na ka theme U Jisu Khrist. Ban pule sdang bad duwai i long i Master Batskhem-lang Nongsiej, bad i nongkren ïa ka subject i long i Mrs N Diengdoh. Ha ka jingïaseng duwai ha ka Sngi Saitjaiñ, kata 30 tarik, ban pule sdang bad duwai i long i Mrs Belona L Nonglait, bad i nongduwai hadien i long i Mrs Diamond Shisha Lyngdoh. Ha kane ka sngi U Trai ban wan, kata ka 31 tarik jong une u bnai, i nongïathuhkhana ha ka jingïaseng kaba 1 baje in long Tymmen Basan L A Dkhar. Kum ka balang ngi sngewkmen shibun ba kine ki khun samla Ngin ïa duwai. A U Blei, U Kpa jong ngi uba ha bneng, lyngba kane ka por bad kane ka khyllipmat jong ka jingshakri, ngi wan ha khmat jong me ryngkat bad kine ki jingai kiba rit sha ka kam ka jong me. Ngi pan ïa ka jingkyrkhu, ngi pan ïa ka jingpynkyntang ka jong me ïa ki, ba kin long kiba man, kiba roi, kiba par na ka bynta ka jingthmu jong ka balang, ïa ka ban pyndonkam ïa ki na ka bynta kano kano ka kam ïa ka ban pyntreikam ïa ki. Ngi duwai ba men kyrkhu ïa ki kti baroh kiba la ïehnoh synñiang. Hooid, khamtam eh kum ki khun ki jong me, ngi nang lah ban ïoh ïa ka mynsiem ban nang ai sha ka kam ka jong me. Ngi duwai ruh ba men ïarap ïa ngi kum ki khun ki jong me, ba ngi lah ban ai ruh ïa ki dohnud, ïa ki mynsiem ki jong ngi, ban ïeit ïa me, ban shakri bad ban pyndon burom ïa me. Lyngba kane ka por bad kane ka khyllipmat, A U Blei, ngi buh ruh ïa ka jingduwai bad ka jingkyrpad ba men kynmaw lem ïa la u jong u shakri u jong me, uba don la ka bynta ban sam ïa ka khubor hapdeng jong ki. Bad ïehnoh ïa la u jong u shakri, pynsleh pynkup ïa u da ka bor jong u Mynsiem u jong me hi, khnang ba ka khubor kaba mih noh na ka shyntur ka jong u ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka. Sngew bad shahshkor, A U Blei, ïa ka jingduwai ka jong ngi, naba ha ka kyrteng ka jong U Trai, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist ngi pan. Amen. Ki para bangeit baroh, naduh ki pastor, i Pastor B.C. Lyngdoh, kumjuh ruh i Pastor D. Rymbai, ïa phi ki tymmen basan baroh, kyrpang ruh na i tymmen basan U.D. Shangpliang, iba ïadon ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka por, ki dkhot ka komiti balang, bad ïa phi baroh ki para bangeit. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kane ruh ka long na ka bynta ka jingtip jong ngi kum ki dkhot jong ka balang, ba i Reverend D. Rymbai i la wanrah ïa ka kyrteng balang bad ngi hangne ha ka balang jong ngi hangne Lumshyiap. Bad kane ka shu long tang ka jingtip na ka bynta jong phi ki para bangeit baroh. Ki para bangeit baroh, kumba phi la ïohsngew mynta ïa kaei kaba i secretary i la pynbna, ba kum ka balang, hadien ba ngi khlem lah ban pynlong ïa ka jingjied dkhot komiti balang ha une u snem 2020, bad na ka liang ka balang, hadien ka jingïasngewthuh jingmut ryngkat bad i leader, ngi la thoh biang sha ka district ban kyrpad ïa ka district ba kan pynbeit biang ha une u snem. Bad ka pynthor umkhrah district kaba la long ha ka balang Lumshyiap mynha kane ka 16 tarik, ka la shim bad ka la bthah ïa ka balang ba kan pyndep noh ïa kane ka klam katba lah. Bad kumta na ka liang jong ka balang, ryngkat bad ka jingïapynbeit lang bad i leader iba long i Reverend A.T. Sohliya, ngi la ïapynbeit ba ka sngi 28 tarik jong u bnai February ka long ka sngi kaba bit kaba biang, ha kaba ngin sa ïoh ban pyndep ïa kane ka kam kaba khraw bad kaba kyntang, ïa kaba ngin ïoh ban jied ïa ki dkhot ki komiti balang kaba thymmai. Bad kumta ki para bangeit, lyngba jong kane ka por khyndiat eh, ba kum ka balang, phi ïohi bad phi tip, kane ka long ka jingdonkam kaba khmat. Namar kumba ka long mynta, ka balang ka don saw ngut ki pastor, iwei i pastor iba trei, iba long in charge, lai ngut ki pastor, ki pastor rangbah, ar ngut na pdeng jong ki ki dei ki pastor kiba la shong na ka kam, bad iwei pat i pastor, tang kata i Pastor D. Rymbai, iba dang don mynta bad ka synod, iba long ruh kum u secretary on revival. Bad ngi don saw ngut ki tymmen basan, bad phin sngewthuh ba na ka liang jong ngi ki nongsharai ngi duna palat haba ngi nujor bad ka jingdon jong ki dkhot jong ka balang hapoh jong ka balang hi. Bad kumta ngi donkam ïa ki dkhot komiti balang kiba long ki rangbah, kiba phi kum ki riewdkhot phin sa ïoh ïa ka lad ban jied, kiba kin ïakit, kiba kin ïakyrshan ïa ka kam hapoh jong ka balang. Ngi donkam ïa ki nongtrei, ka kam ka la nang khraw bad ka la nang ïaid, bad ngi donkam ïa ki nongtrei, bad kumta kane ka long ka jingdonkam kaba khmat eh. Ka bynta kaba ar, kam dei tang ka jingdonkam, hynrei ka dawa ruh ïa ngi kum ki riewdkhot jong ka balang ïa ka jingkitkhlieh ïa kane ka kam kaba khraw bad kaba kyntang. Ym baroh na ngi kiba lah ban long ki nongïatrei hapoh jong ka balang. Hynrei khyndiat ngut eh na pdeng ki rangbah kiba ngi lah ban ïakit ïabah ïa ka kam ka jong U Blei hapoh la ka balang. Hynrei U Blei u la khot ïa phi baroh ïa kaba ngin jied ïa kine ki rangbah. Kumba U Blei u la jied ïa ka Mari, u la jied ïa u Joseph bad ïa kiwei pat ki shakri, ka long kumjuh u la jied ïa phi ki riewdkhot jong ka balang, ba lyngba jong phi kan long ka jingkyrkhu ïa ka balang hi. Ha kaba phin sa ïoh ban jied ïa kita ki rangbah kiba U Blei u pynsngew ha phi. Bad ka bynta kaba lai, lada phi kylli ïa nga, ïano ban jied, ngi dei ban kynmaw ba ha kaba ïadei bad ki pastor bad ki tymmen basan, ngim donkam shuh ban jied namar ngi la long lypa ki dkhot jong ka komiti balang. Hynrei phin jied ïa ki rangbah la kumno kumno kiba la sngewthuh bha ïa ka kam, kiba la don bad kiba la ïar ruh ha ka jingmut ka jingpyrkhat, bad khamtam eh ha ka jinglong mynsiem ka jong ki, bad khamtam eh kim dei ban duna ïa ka jinglong riewdkhot la kumno kumno ïa ka 5 snem. Bad kita ki para bangeit ki dei kita ki rangbah kiba phi lah ban jied. Kumba ngi long mynta ngi don 17 ngut ki dkhot jong ka komiti balang. Na pdeng jong kine phin ïohi ïa ka kam kaba ki la trei. Kin don na pdeng jong ki kiba ha ka jingkhmih lynti ka jong phi ka la long bad ka la long kumba phi kwah ïa ki ba ki kin trei. Don na pdeng jong ki kiba lehse kiba phi ïohi ba kim pat poi sha kata ka jingkhmih lynti ka jong phi. Don na pdeng jong ki kiba phi lehse phi lah ban ïohi ba ki la ïaid palat ruh na kaei kaba phi khmih lynti. Hynrei ki para bangeit, haba ngi ïatrei ïa ka kam hapoh jong ka balang, kin don shibun ki jingtlot bad kin don shibun ki jingduna. Bad namar kata ka daw, wat nym peit ïa kita ki jingtlot ki jingduna jong no re jong no. Hynrei ngin ïa peit ïa ka jingdawa jong ka kam hapoh jong ka balang. Bad namar kata ka daw ngi dang donkam ïa kine ki rangbah. Bad ym tang ïa kine ki rangbah kiba ha kane ka snem kiba ngi la ïoh ban jied kum ki dkhot ka komiti balang. Hynrei ki dang don pat sa kiwei pat ki rangbah kiba hapoh jong ka balang ruh, kiba ha ka jingpeit jong ngi kum ki nongsharai bad ha ka jingïapyrshang ban ïa ai bynta ïa ki ban ïa kit ïa ka kam ka jong U Blei, ki long kiba la bit, ki long kiba la biang. Nalor ki rangbah kiba la long lypa ki dkhot jong ka komiti balang. Bad namar kata ka daw ngi donkam ban pyndem ha ka jingduwai, ban wad ïa ka jingsyllok ka jong U Blei ha kaba ïadei bad kata ka bynta ruh. Bad lada phi kylli kumno ban jied, ngam don na kawei ka jubab, hynrei tang ba ngan ong kumne: ngi donkam ba ngin wad ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi donkam ban pyndem ha ka jingduwai. Ngi donkam ban ïasyllok bad U Blei, bad ngi donkam ruh ba ngin ïasyllok para bangeit. Lehse don na pdeng jong ngi, na pdeng jong phi ki dkhot kiba dang long thymmai hapoh jong ka balang, kiba lehse phim pat ithuh. Phi la ïohi kine ki rangbah kiba ju ïakit, ki ju ïabah ïa ka kam ka jong U Blei, hynrei lehse ka lah ban long ba phim pat da ithuh bha namar ba phi dang thymmai hapoh ka balang. Ka donkam namar kata ba phin ïasyllok bad ki para bangeit jong ka balang, ban ïakylli, ban ïapyrthew. Bad kyrpang eh ka jingïasyllok ka jong phi shimet bad U Blei, ïa kaei kaba U Blei u pynsngew hapoh jong phi, to leh ïa kata. Bad kam don kano kano ka jingkhang ba phi lah ban jied katno katno ha kaba ïadei bad ki dkhot jong ka komiti balang. Bad kum ka balang, ha kane ka term kaba la dep ngi ïoh 17 ngut. Bad ngi khmih lynti ruh ba ha kane ka term kaba mynta ngin nang ïoh shuh shuh kham bun nalor kaei kaba ngi la ïoh ha kane kaba la dep. Bad kane ka long ka jingkitkhlieh jong ngi iwei pa iwei kum ki riewdkhot jong ka balang. Ba ngin ïai pyndem ha ka jingduwai, ngin ïai syllok ha la ïing ha sem, bad ngin pynkhreh ïa lade. Bad khamtam eh ba kita ki rangbah kiba ngin sa ïoh kin long ki rangbah kiba U Blei u shem sngewbha, ki rangbah kiba lah ban kit shisha ïa ka kam. Bad kan long ruh ka jingkyrkhu na ka bynta jong ka balang hi baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa ine i jingpynshai lyngkot. Bad un kyrkhu ruh ïa phi kum ki riewdkhot jong ka balang baroh ha kaba phin sa ïoh ban ïashim bynta bad ban ïathuh lem ïa kane sha kiwei pat ki para riewdkhot ki bym don ha kane ka por, ba ma ki ruh kin tip ba kum ka balang ngi don ïa kane ka kam kaba khmat bad ïa kaba ngin shim khia ruh ïa kane ka kam. Ki para bangeit, ngi la poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri ha kaba ngin sa ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïasnoh ïa ka nambar jingrwai kaba 139. 139 bad 137. A peit ki mat jong nga ban ïohi ka burom ka ktien jong me Phar. Kham myntoi ïa nga ban shem kane ïa kaba ïoh rupa bad ksiar. Ka jingrwai kaba 139. A peit ki mat jong nga ban ïohi ka burom ka ktien jong me Phar. Kham myntoi ïa nga ban shem kane ïa kaba ïoh rupa bad ksiar. Ka pyrthei kan ing bad ki paila, ka ktien U Blei jong nga kan neh. Ka jingim bymjukut long ithuh ïa U Jisu U briew bad U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban buh kum ka nongrim jong ka jingïasyllok ka long na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 21. Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 21. Un pynjanai ïa phi ha ka jingleh babha baroh, ïa kaban leh ïa ka mon jong u, da kaba trei ha phi ïa kata kaba pynsngewbha eh ha khmat jong u, da U Jisu Khrist. Ha uba to long ka burom sha ki bymjukut ki bymjukut. Amen. Un pynjanai ïa phi ha ka jingleh babha baroh, ïa kaban leh ïa ka mon jong u, da kaba trei ha phi ïa kata kaba pynsngewbha eh ha khmat jong u, da U Jisu Khrist. Ha uba to long ka burom sha ki bymjukut ki bymjukut. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad lyngba jong kane ka por kaba ngi don ha kane ka kynti kaba mynta, ïa kaba ngin sa ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Don ryngkat bad u shakri jong me, pynlong ïa u tang ka tyndong ko Kynrad, bad kaei kaei kaban mih na ka shyntur ka jong u kan long kaba wan na ka khet ka jingisynei ka jong me. Don ryngkat bad ngi kum ki nongsngap ruh, ïa kaba me men isynei men ïarap ïa ngi kaba ngin pynthylli shipor ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi, bad ïa kaba ngin ïeh shadien ïa kiei kiei kiba ïasnoh bad ngi. Hynrei ïa kaba ngin pynleit jingmut ko Kynrad, bad ïa kaba ngin sngap aïu ba ka ktien ka jong me ka don ban kren ha ka jingim jong ngi. Don ryngkat bad kane ka por kaba dang sah, namar ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit, na kane ka dkhot nga kwah ban shim tang ïa itu i bynta iba don hapdeng jong kane ka dkhot. Ïa kaban leh ïa ka mon jong u. Tang ita i bynta nga kwah ban shim. Ïa kaban leh ïa ka mon ka jong u. Bad ka theme jong kane ka jingkren lyngba jong kane ka por ka long ka mon ka jong U Blei. Ki para bangeit baroh, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei ka dei ka jingkwah jong U Blei ïa ngi baroh. U Blei haba u la buh ïa ngi ha kane ka sla ka pyrthei, u kwah ïa ngi ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong u. Bad haba u kwah ba ngin ïaid ha ka lynti jong u, u kwah ba ngin leh ïa ka mon ka jong u. Bad kumta kum u lane ka Khristan, ki dei ban don ka jingthrang, ka jingpyrshang bad ka jingkut jingmut ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi dei ban don ka jingthrang hapoh ka mynsiem ka jong ngi ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi dei ban don ruh ka jingpyrshang ka jong ngi, wat hapdeng shibun ki jingtlot jong ka jingim, ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ngi dei ban don ruh ka jingkut ka jingmut kaba skhem ba ngin ïoh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad kyrpang eh, kumba ngi la ïohsngew ha kaba sdang, ba kum ka balang ngi don ïa kane ka kam kaba khmat, ïa kaba ngin sa ïoh ban pyndep ïa ka jingjied dkhot ka Committee Balang. Ka don kaba donkam ïa ngi ba ngin wad ïa ka mon ka jong U Blei. Bad da kaba ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngin shem sngewbha ha khmat ka jong U Blei hi. Bad ki para bangeit, ngan ym kwah ban pynjrong. Kaba nga kwah ban wanrah lyngba jong kane ka bynta, ngan ïakren beit thik tang ïa katu ka kyntien ka mon ka jong U Blei, kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka will. Ïa katu ka mon, ka will. Bad lyngba jong kane ka kyntien will, WILL, nga kwah ban wanrah ïa ka jingmut jong kine ki saw tylli ki dak. WILL. Bad haba ngi ong ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi donkam ban leh ïa kine harum. Ka bynta kaba nyngkong na utu u dak ha katu ka kyntien will u dei u W. Bad nga la buh ha kine ki kyntien, walk with God. Ïaid bad U Blei. Walk with God lane ïaid bad U Blei. Kata ka long ka bynta kaba nyngkong ki para bangeit. Hateng hateng kum ki para bangeit, bad kum ki dkhot, bad kum ki Khristan, katba ngi dang im ha kane ka sla jong ka pyrthei, hateng hateng ngi lap bad ngi shem ïa lade ba shiliang ngi ïaid bad U Blei, bad shiliang ngi ïaid bad ka pyrthei. Kata ka ju jia ha ka jingim ka jong ngi. Ngim pat lah ban lait na kane ka jingim kaba kynja doh ka jong ngi. Bad hateng hateng ruh ngi ïa ksaid ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, kaba hateng hateng ngim sngewthuh ïa lade, la ngi long ki jong U Blei lane ngi long ki jong ka pyrthei. Bad ngi dei ban kynmaw ki para bangeit ba U Blei u kwah ïa ngi ym tang shiliang lane ym tang khyndiat, hynrei u kwah ïa ngi shispah na ka shispah. Ngi sngewthuh ba ka long ka bynta kaba eh, hynrei U Blei u kwah ïa ngi shispah na ka shispah. Haba ngi ïaid bad U Blei, ngi donkam ruh nyngkong ba ngin tip ïa u. Bunsien ngi kwah ban leh eh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin leh kumno ïa ka mon ka jong U Blei haba ngi ngim kwah ban ïaid bad U Blei? Lada phi kwah ban tip ïa nga, lada phi kwah ban tip ïa nga uba dei u pastor jong phi, phi donkam ban ïaid ryngkat bad nga. Bad haba phi ïaid ryngkat bad nga, phin sngewthuh ïa ka jingmut ka jong nga, phin sngewthuh ïa ki plan ki jong nga. Bad ka long kumjuh ruh ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ngi donkam ban ïaid ryngkat bad U Blei ba ngin sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Blei, ba ngin sngewthuh ïa ka jingthmu kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi. Bad kumta kein ngin tip ïa ka mon ka jong U Blei. Bad haba ngi leh kumta ngi pynsngewbha ïa U Blei, ong ka jingrwai Salm. Bad kaba dawa ïa ngi ha kane ka por ka long ba haba ngi kwah ban ïaid bad U Blei, ngi donkam ban duwai khlem da pud bad ban ainguh ïa u ha ki por baroh. Na kata ka long ka mon ka jong U Blei. Ong ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17 haduh kaba 18. Kata ka long ka bynta kaba nyngkong ki para bangeit. Ngi don ïa kane ka kam kaba khmat kum ka balang. Ba lymda kum ki riewdkhot jong ka balang ngi ïaid bad U Blei, ngin ym sngewthuh bad ngin ym tip ruh ïa kaei kaba U Blei u kwah na ka bynta jong ngi. U Blei u la jied ïano napdeng ki rangbah kiba don hapoh jong ka balang ba kin long ki dkhot ka komiti balang kiba kin ïakit ïabah ïa ka kam ka jong U Blei. Bad namar kata ka daw ngi donkam ba ngin ïaid ryngkat bad U Blei. Ha kaba ngi pule ka ktien ka jong u, ngi wad ïa ka jingïasyllok ka bad U Blei, bad un pynsngew, un pynshai ha ngi. Bad da kaba ngi leh kumta ka long ka jingsdang ba ngin tip ïa ka mon ka jong U Blei, ïaid bad U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ka bynta kaba ar ki para bangeit na katu ka kyntien will, ka dei ka kyntien, ka dei ka dak I, kaba nga la buh ka kyntien phareng, invest in the Lord. Kynshew ha U Trai. Invest in the Lord, kynshew ha U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei phin kynshew ïa ki spah ïa lade ha bneng. Ha ka jinglong briew, ki don shibun ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng ka spah, teng teng ka ïing ka sem, teng teng ka kam ka jam, teng teng ka jingpule, kine ki wan ha ka bynta kaba ha khmat eh. Bad ngi pyrshang katba lah ban ai kaba bha eh. Ngi pyrshang ban trei shitom ha kane ka bynta, na ka bynta ka bha ka miat jong ka lawei. Hynrei U Trai u khot lyngba jong kane ka por ba ngin kynshew ha u. Kynshew ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Kumba U Jisu Khrist u ong ha ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong ba 6 dkhot kaba 20, hynrei phin kynshew ïa ki spah ïa lade ha bneng. Namar haba phi kynshew hangta, ka sarang kan ym lah ban bam. Bad kan ym jot ruh lano lano ruh namar ka long bymjukut. Ngam ong ba kaei kaba ngi leh ha kane ka sla jong ka pyrthei kam long kaba donkam. Ka donkam ïa ngi ba ngin kynshew. Hynrei khamtam eh ba ngin kynshew eh ha kaba sdang ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ban kynshew ka mut ban ai jaka nyngkong ïa U Blei, ym ïa kiwei pat kiba ïasnoh bad ngi. Kata ka long ka bynta kaba ar ki para bangeit. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, phin ïawad shuwa ïa ka hima ka U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Kynshew ïa ka spah jong phi ha bneng ki para bangeit. Wad ïa ka jingïasyllok ka jong U Blei, buh ïa U Blei ha khmat. Kam donkam ïa ngi tang ba ngin ïaid bad U Blei. Ka donkam ruh ïa ngi ba ngin kynshew bad U Trai. Ka bynta kaba lai na katu ka kyntien will ka dei u kyntien, u dei u dak el. Bad nga la buh ka ktien phareng, look to God lane peit sha U Blei. Look to God, peit sha U Blei. Phi la ïaid bad U Blei, phi la kynshew ruh bad U Blei. Ka donkam ruh ïa ngi ba ngin peit sha U Blei ha man la ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Hateng hateng ki jingïashem ha ka jingim jong ngi, haba ngi mad ïa kano kano, ngi kum peit sha ka spah, ngi kum peit sha ka jinglah ka jong ngi, ngi kum peit sha kita ki jingkwah ka jong ngi, ngi kum peit sha ka por, ngi kum peit sha ka kyrdan, ban ïa kaba ngi dei ban peit sha U Blei, ba ngin ïoh bad ba ngin sngewthuh ïa ka mon ka jong u. Kane ka long ka jingtlot ha ka jingim ka jong ngi ki para bangeit. Bad haba ïadei kyrpang bad kane ka kam, ngin ym lah lait kum ki para bangeit bad kum ki riewdkhot kiba don ka jingkitkhlieh, ba khlem da peit ïa ka jinglah bad khlem da peit ïa ka jingsngewthuh ha kaba ngi dei ban jied ïa ki dkhot jong ka komiti balang. Hynrei ha kane ka por nga ong ïa phi, wat peit sha kata, peit sha U Blei. Phin ïoh ïa ka jingïalam, phin ïoh ruh ban sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u kwah na ka bynta jong ngi. Shisien ba ngi la peit sha ki jinglah, hangta ngi la bakla. Bad dei hangta ruh kaba hateng hateng kaba ngi sa ong, balei kita ki rangbah kim lah ban trei kumba ngi khmih lynti. Ma shisien ba ngi la bakla ka jied, kaban mih nangta ruh ka ktah hi ïa ngi kum ki dkhot jong ka balang. Bad namar kata ka daw phi lah ban don shibun ki jingpeit bad ki jingïohi ha kaba phi ïohi. Wat ai ba kita kin kjap noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Hynrei peit sha U Blei ha ki por baroh. Wat peit sha u briew. Namar katba phi dang peit sha u briew, phin ïohi ïa ka jingtlot, phin ïohi ïa ka jinglah ka jong u. Ka don kawei ka kyntien phareng kaba sngewtynnat, kaba ong kumne: The moment you compare yourself with others, either you will feel superior to that person, or either you will feel inferior to that person. Kata ka khyllipmat kaba phi peit shano sha kiwei pat, ka dei ka khyllipmat kaba phi phin sngew ïalade ba phi kham lah ïa kita, lane ba phin sngew ïalade ba phi phim lah kumba lah kita. Bad namar kata ka daw ngi donkam ba ngin peit sha U Blei. Namar da ba ba phi peit da ka khmat kaba kynja briew, ka jingbishar kum u briew ka don hapoh ka mynsiem ka jong ngi. Bad namar kata ka daw ngi donkam ba ngin peit sha U Blei. Bad kumba ong ka ktien ka jong U Blei sha ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 2. Da kaba khmih sha U Jisu Khrist u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Khmih sha U Blei, khmih sha U Jisu Khrist. Un pynjanai ïa kita kiei kiei kiba kum ka balang ngi don ïa kane ka jingthmu kaba khmat. Bad ba kata ka jingkular kan urlong. Namar ba kum ki dkhot jong ka balang ngim shym la peit sha kino kino ki bynta. Ngi peit sha U Blei. Ngi wad ïa ka jingïasyllok ka jong U Blei ha kane ka bynta. Bad ka bynta kaba saw na katu ka kyntien will, ka dei hi u kyntien L, bad nga la buh ha kane ka kyntien, love as the Lord. Ïeit kum U Trai. Love as the Lord. Ïeit kum U Trai. Kane ki para bangeit ka long ka bynta kaba khatduh. Ka pyrthei ka ong ïeit ïa lade. U Blei u ong ïeit shuwa ïa U Blei bad ïeit ïa kiwei. Bad hangne nga la buh ha kita ki kyntien phareng kaba ka ong ka triangular love. Kaba ngi ïeit sha U Blei, ngi ïeit sha kiwei. Bad kita baroh ar ki wan phai pat sha ngi. Ngi ïeit sha U Blei bad ngi ïeit sha kiwei. Ka la long kum katu ka triangle kaba ngi ha ka por ba ngi nang khynnah, ngi nang pule ki skul, ngi ïa tip bha kaei ka triangle. Ngi ïeit sha U Blei shaneng, ngi ïeit sha ki briew shatai. Bad kita ar tylli ki wan phai pat sha ngi. Kam dei kumba ka hikai ka pyrthei ba ngin ïeit nyngkong ïa lade. Da la biang ïa lade sa pyrkhat sha kiwei. U Jisu Khrist u ong kane ka long ka hukum kaba kongsan bad kaba thymmai. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad men ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Ka pyrthei ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa lade. Kane ka dei ka jinghikai jong ka pyrthei. Bad lada phi pyrkhat shisien pyrkhat, kam ju make sense sha nga haba ngan ong ïeit ïa lade. Don na pdeng jong phi ha kane ka por ba la nga kylli ïa kane ka jingkylli, phi ïeit ne em ïa lade? Bad ngam artatien ba yn ym don uwei ruh na pdeng jong phi uban ong ngan ym ïeit ïa lade. Phi lah ban ong nga isih ïa lade. Phi lah ban ong nga la thait ïa lade. Hynrei phin ym ong ba ngan ym ïeit ïa lade. Kata ka la long ka jinglong briew ba ka la long ha kawei na ka jinglong ka jong ngi kaba ngi ïeit ïa lade. Ngi bam ngi dih namar ba ngi ïeit ïa lade. Ngi kup ngi sem namar ba ngi ïeit ïa lade. Ngi leh ban im don burom namar ba ngi ïeit ïa lade. Ngi leh ban ym pynsngewsih ïa kiwei. Namar ngim lah shah ba kiwei kin kren pyrshah ïa ngi ba ngi long ki briew kiba sniew. Namar ba ngi ïeit ïa lade. Kata ka jingkylli ka la don lypa ha ngi. Ym don uwei u briew ruh ubym ïeit ïa lade. Hynrei ka pyrthei ka dang ong ïa ngi to ïeit ïa lade. Dei halor kata ka bynta kaba U Blei bad U Jisu Khrist u ong men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me bad ïa u para bangeit kumba ïa lade. Namar u la tip ba ngi iwei pa iwei baroh ngi ïeit ïa lade. Ym donkam shuh ban ong to ïeit ïa lade namar phi la ïeit ïa lade. Kata ka long ka bynta kaba khatduh bad kaba saw ki para bangeit. Ïeit kum U Trai. Bad haba phi ïeit kum U Trai, phin ïeit nyngkong ïa U Blei. Bad phin ïeit ïa kiwei ruh. Bad haba phi ïeit ïa kiwei, phin ym ïohi ïa ka jingduna ka jong ki. Wat hapdeng shibun ka jingtlot kaba ki don, phin don ka jingkyrmen ba kine kin lah ban leh kham bha. Bad ka la long kumjuh, nga la ong ïa phi mynne ha kaba sdang. Don na pdeng ki para, ki dkhot jong ka komiti balang ha kane ka term kaba la dep, kaba ha ka jingkhmih lynti ka jong phi, phi dang noh mynsiem. Ki don na pdeng jong ki kiba la tam palat ïa kata ka jingkhmih lynti ka jong phi. Kiba lehse nga lah ban ong ba ki la ïaid shaba palat. Don na pdeng jong ki kiba i kumba kine kim i patiaw. Ki rieh sha kyndong sha kyndong. Bad don na pdeng jong ki kiba ïaksaid ruh ban trei ïa ka kam. Bad namar kata ka daw ngi donkam ban ïeit kumba ïeit U Trai, ban ai ïa ki ïa ka lad sa shisien. Da ka jingkyrmen ba wat la ha kane ka term kaba ngi ïohi shibun ki jingtlot, ngi khmih lynti ba ha kane ka term kaba kin sa shah jied pat, ba kin nang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa ka kam. Bad haba ngi don ïa kata ka mynsiem, ka kam ka jong U Blei ka nang ïaid shaphrang. Bad ka balang ka jong U Blei ruh ka nang roi, ka nang mih ki sngi. Hynrei shisien ba ngi la ïohi ïa ka jingtlot jongno jongno, bad haba ngi sahkut hangta, ba ngi ai ka jingbishar hangta, hangta ka kam ka jong U Blei ruh ka sahkut. Kumba U Blei um thew ïa ka jingtlot jongno re jongno. Haba u khot ïa u Jonah, u Jonah u phet pyrshah. U phet, u rieh na U Blei. Bad lada U Blei u bishar ïa u Jonah ha kata ka por, ngam tip kan jia aïu ïa ka nongbah Nineveh. Hynrei namar ba U Blei u ïohi bad u tip ba une un lah ban long ka jingkyrkhu, u ai ïa u ïa kata ka lad kaba ar. Bad haba u leh ïa kata, ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa ka nongbah Nineveh. U Blei u tip ïa ka jingmut ka jong u Petros ba une u synran uba shitrhem u jong u. U la ong, lada ko Trai me leit shaduh ka jingïap, nga ngan bud ïa me. U Jisu u ong, men len ïa nga lai sien. U Petros u dum ka buit ka stad bad u la leh ïa kata. Hynrei namar ba U Blei u plie pat ka lad ïa u, namar u ïohi ïa kaba kham sha jngai. Ba hapdeng kata ka jingtlot kaba u don, ba ka jingsarong kaba u don, U Blei um thew ïa kata. U don ka jingkyrmen ba une un sa lah ban trei kham bha. Bad haba u la mad ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingïalap kaba nyngkong, shibun ki mynsiem ha Jerusalem ki la pdiang bad ki la phai sha U Trai. Bad kan long ruh kumjuh na ka bynta jong ngi ki para bangeit. Ngi donkam ban ïoh ïa kane ka jingïeit kumba ïeit U Trai. Ba ngin ïeit ïa ka kam, ïeit ïa kiwei. Bad haba ngi la ïoh ïa kata, kan long ka jingkyrkhu ïa ka balang hi baroh kawei. Ong ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi ba nyngkong u Ïoannis ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 21, ba jar uba ïeit ïa U Blei un da ïeit ïa la u para bangeit ruh. Lada phi ïeit ïa U Blei, pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong phi sha kiwei pat. Kine ki long ki saw tylli ki bynta ki para bangeit kiba ngi lah ban leh bad ngin tip ïa ka mon ka jong U Blei. Ïaid bad U Blei. Kynshew ha U Trai. Peit sha U Blei ha ki por baroh bad ïeit kumba ïeit U Trai. Bad ban leh ïa ka mon U Blei ka donkam ïa ngi ba ngin ïaid ban kynshew, ban peit bad ban ïeit ïa U Blei kumba U Blei u la ïeit ïa ngi. To U Blei un isynei ban kyrkhu ïa kane ka khubor kaba ngi la ïoh ha kane ka por. Kan kyrshan bor ïa ngi ïa kaba ngin ïaid bad ban leh ïa ka mon ka jong u ha ki por baroh. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa pynwai noh ki para bangeit ïa kane ka jingshakri da kaba ngin ïa rwai ïa ka nambar jingrwai kaba 516. Ka nambar jingrwai kaba 516. Jingim jong nga Trai to shim, rap ban ïaid ka lynti khim. Ki sngi jong nga baroh phar nam ka jong me kin pynïar. Jingïeit jong nga Trai to shim, me la ïeit na mynbarim. Shim ïa nga A Trai babha, ban ïai im ïa me nga kwah. Bad hadien ba ngi la dep ban rwai kane ka jingrwai, ngan sa kyrpad ïa i Reverend D. Rymbai ba in sa pyllait da ka jingkyrkhu bad pynwai. Jingim jong nga Trai to shim, rap ban ïaid ka lynti khim. Ki sngi jong nga baroh phar nam ka jong me kin pynïar. Ki kti jong nga Trai to shim, ban treikam ka jingpynim. Ko jait jong nga Trai to shem dohnud jong nga kam sngewkhim jingnang jong nga pyndonkam ban pynkyntiew la ka nam. Mon ka jong nga Trai to shem to pynduh ka jinglong rim ha ka dohnud jong nga shong khet ka jong me ai kan long jingïeit jong nga Trai to shem me la ïeit na men barim shim ïa nga A Trai babha ban ïai im ïa me nga kwah. To ngin ïa duwai. U Blei u Kpa u jong ngi uba ha bneng. Ngi nguh ïa me lyngba jong kane ka por kaba ngi lah ban ïohsngew ïa kane ka khubor lyngba u shakri u jong me. Bad ngi da kyrpad ba men da synreit ïa kawei pa kawei ka kyntien da ki umjer kiba mih na bneng hi, ba kin ïoh ban shlei bad ban seisoh kyrhai ha ka dohnud ka jong ngi, bad ban tei ruh ïa ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Ngi duwai ïa me ba men isynei ïa ka ban kyrshan bor ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin don ïa kata ka jingïeit ka jong me. Kumba u Khun jong me u Trai jong ngi Jisu Khrist u ong, ba ka jingbam ka jong nga ka long ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong me. Bad haba ngin sa mih noh na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, pyllait ryngkat ïa ngi da ki jingkyrkhu kiba kynsai tam ka jong me, da kaba me ai ïa ka jingaiei kaba dap biang ka jong u Jisu Khrist uba u Trai. Ka jingïeit ba kaba phylla kaba maïan ka jong U Blei U Kpa, lem ka jingïasyllok kabym pait kabym pra ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki jingkyrkhu kiba im jong ki laingut ha uwei U Blei kin shong dap kyrhai ha ka jingim ka jong ngi. Kin dap kyrhai ha la ka jong ka balang ka jong me, ryngkat lem bad ka balang ka jong me ha kane ka ri ka jong ngi bad shi tyllup jong ka pyrthei hi, naduh mynta shaduh ki rta kiba bymjukut ruh. Amen.